Tang hadien khyndiat bnai ba la dep ban siang rong ka surok Umsawkhwan Ri Bhoi District kaba mih haduh Mawmaram Eastern West Khasi Hills District kaba ïaid lyngba na ka shnong Umbir, Umñiuhkhwan, Mawlyndep bad kiwei kiwei ki shnong ka la sdang ban jot rathai noh ha kiba bun ki bynta kiba la dep ban siang rong. Kane ka la pynlong ïa kiba bun ki nongleit nongwan kiba dei ruh ki nongshong shnong jong ka thaiñ Mawlyndep, Umbir, Umñiuhkhwan bad kiwei ki shnong kiba kynthup lang ruh naduh kiba la ñiah kali kamai ban mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingsngewdiaw bad ka jingsngewkhia halor ka jingsdang ban paw ki dak ki shin jong ka jingjot jingpra ha kiba bun ki bynta jong katei ka surok kaba dang shu dep ban siang rong. Haba kren bad ki katto katne ki nongïalam shnong ba kynthup ïa u Rangbah Shnong ka Mawlyndep u Bah Jinu Kharbuki, u Secretary Shnong ka Umñiuhkhwan u Bah Richardson bad u Secretary ka Shnong Umbir u Bah Batskhem K Lynser ki la ong ba ka long kaba lyngngoh ban ïohi ba ka surok kaba dang shu dep siang rong dang ha ki shi bnai ar bnai ka la jot rathai ha kiba bun ki bynta. Ka rukom jot katei ka surok ruh ka long kumba at phyllung bad mih da ka khyndew ktieh shabar. Bad da ka jingïaid ki kali nalor katei kaba at phyllung ka sdang pat ban thliew bad ban don ruh ki jaka kiba ktieh bad kylla long kum ki pung rit. Ki la ong ba lehse ka dei na ka jingbym pyntrei bha jong u kontraktor. Ngi ki driver ngi shem jingeh namar ba sniew palat ngi surok. Nong shem jingjynjar mo ba sniew palat ka surok ba ngi tang ka lir ka doh ka shem jingjingeh ngi ki driver. Nga liang ngi ki driver ngi kyrpad na ka sorkar ba ki lah mo ban leh kham bha ïa kane ka surok. Nang ba kane ka dang surok namar ka dei ka kamai kajih ïa ngi ki nongbylla driver taxi hangne. Baroh kawei ka area namar ba bha ka surok. Khamtam ba ngi kit nongpang lei lei ba sniew ka surok ngi shem jingjynjar mo. Tang ngi kyrpad na ka liang ka sorkar ne na ka liang ka MCB ruh ngi shu ong noh ba kane ka dei ka surok MCB ba ka MCB ruh ki nang kan shim ïa kane ka rai ba kin pynbha ïa kane ka surok nang ba kan long ka jingkyrkhu namar ka surok ka dei ka met ba ngi ong ba ka dei kamai kajih. Shaduh shano phi ju kamai? Nangne ngi ju kamai nangne Umbir UCC Mawlyndep ngi ju kamai kata. Kane ka surok ka la sniew slem kane? Kane surok mynta la slem. Nong na la jan shi snem nangne te kane ka surok kaba la dep shna ruh. Kam mynta dang shu dep shna dang mynta shi bnai. Ka la don ka jingjot nangne te tip ka ngi kyrpad ki nongshna kane surok ba la dep shna ruh khnang ba kin ïa shna kham bha. Khnang ba kan long kata ka jingkyrkhu ta u paidbah jong ngi ym ba shu wan pynbeit kai kham kane ka tang ka election mo shu wan pynbeit kai ngi paidbah. Ka jingjot kane ka surok imat kam don maw don aïu ba shu maw ceiling ruh kam don ra. Ma la shu siang tang dep ba ong noh. Ngi te ba ngi ïaid man ka sngi bad nangne te ngi ba ngi bylla ba ñiah kali te ngi shem jingjynjar ka surok ba shu dep sing ba shi bnai ar bnai pat don. La duh noh. Te ngi shem jynjar ba ka ngi ba bylla ba ïa te namar ba kwah khamtam ka surok ka dei ban kham bha ban ka shong ba ong ka shong suk shong saiñ ne ka ong mo ka bha ka miat. Ka mi tam ka dei surok hei bud lum ïa ngi. Ka dei. Ki leit ba wan man ka sngi. Khamtam ba ngi im sha kpoh ka dei ba ngi shu ñiah kali kumne. Tang ngi shem jynjar ha ka ba ka bos ka tu ding kham sngewtynnat ka mar ïa dep surok. Tang ba shi bnai ka pat don la duh noh. I tang ngi shem jingeh bha bad ngi kwah ba dei ban trei biang noh kan mo ban shu ïeh than ïa ngi kumne ba ngi im man ka sngi te ka shem jynjar kan ngi ba ngi bylla ïa ka. Tharai kaei ka daw tharai ba kane ka surok ba shu dep siang ka la jot rathai haduh katto tharai kaei ka daw tharai ka jingïohi. Ka daw te ka long ba kim trei bha kan, ki long ba trei torti ei kan. Namar trei bha ka trai bukung no ka jot surok i. Ba kim trei bha kim shna bha kim bha kan. Ka daw ka nala ei kam biang khamtam. Nisha ka la dei ban ba kane la ïoh da ka skim kaba heh na ka central. Hap trei ka kum ka ïoh ang nisha. La ka da ka long ba trei torti te. Ki kontraktor kwah ban im nang te kin pyrkhat pat ïa ngi paidbah mo ba ngi ïaid ba im ka sngi. Tam ngi ba ngi ïaid ka sngi man ka sngi. Te ka surok shaduh shatei shakhmat ba phi kiba ïaid biang shaduh shatei tharai ka long kumno, ka long kumjuh ka jingjot? Ka la jot kumne hi, mar dep seng la jot kumne kajuh. Shi bnai pat don. Ka mut ki trok ki ju ïaid kiba kit kumba katno ton? Ani kiba 60, 70 beit ki dumper ei. Ki surok ka mynta surok te namar surok te ym shna bha, te ka mynta surok te Seng hira bynta nang nang nang. Te da seng kana sate la. Surok la duh lut. Naduh nangne shaduh shi ruh. Namar ngi ong kumno mo. Ngi ruh da ba pynjynjar ïa ban wan kali ngi wan ngi ban leit ba wan de. Jynjar de. Namar la ban ngi kat ngi wan truck ki 2 kynta ngi wan truck. Ki overload suda ki duh surok. Jynjar ïa. Te ba. Ban ngi chem surok. Tang repair ram don. Kata hi ban ong ta. Phi ngi lap ka jingkmen mar syn tip bna ba ngi la ïoh sanction na ka World Bank ban shna ïa kane ka surok namar ngi la mad ïa ka phew phew snem ïa ka jingeh jong ka surok. Kaba ngi ngi ïoh mad shane. Don hateng hateng lei ba wat ba ngi kit khamtam ban don ki nongpang mo na shnong. Ha tu ki por ngi ïoh mad don ka jingeh kaba khraw bha. Lada ngi don dei ban buh ïa ki nongpang sha hospital. Te mynta ngi la ïoh ïa kane ka surok ngi la lap ka jingkmen. Te mynta pat de kumba phi i hi oi phi ruh phi la ïohi ngi ruh ngi la ïohi hi kumta kane ka surok la jot. Tang ba kawei hi ka long ba katkum ka jingsngewthuh jong nga kum u rangbah shnong ka dei ba phi i kane ka surok ka capacity jong kane ka surok ka dei ba ka dei ki kali kiban ïaid tang kiba 9 ton shapoh. Tang ba mynta peit kane ka ki kali kiba lai kit 30 ton, 40 ton. Sa ka la ka dei kata ruh ka dei kawei ka problems. Te ngam nang ban ong pat de namar ba ngi ngim dei ki expert ïa ka surok. Ki contractor ki shna kumno, ki ïoh kumno, nga ngam nang ban ong ïa kata namar ngi ngim dei expert. Ka department kan leh ïa kata, kan tip. Lehse ka dei jingbym shna bha ka contractor ne, lehse ka dei, lehse u contractor la shna bha, ka capacity ka dei ban ïaid tang ki kali kiba 9 ton shapoh, man hynrei ki don kiba 30, 40 ton to ki dang kit. Nangta ki kali kiba 12 shaka, 16 shaka ki wan ïaid nangne. Te ngam tip shuh kaei ka daw. Tang ba ka jingjot ka surok te ngi i ba tang shi phang por mar syn dep ka surok, mynta ngi la ïoh mad biang ïa ka jingeh kumba ka long palat ban ïa kaba mynshuwa ruh. Kane te mynta u snem hi sdang ban shna tang khlai bnai, ki la sdang tu bnai April. Te kane sha area jong ngi kan, sha kiwei area te ngam da lah ban kynmaw. Sha area jong ngi te bnai April ka sdang ban shna. Namar ki dang don ki bynta bynta ruh bym pat siang, bym pat dep, namar ki bynta bynta ba shna hum pat, kim pat dep re, kim pat siang. Te mynta ruh ki dang sah. Te nga tharai ngam tip ha kano ka bynta ba ka sorkar kan ïarap na bynta ban peit ka dei ne kaei ka jingeh. Te ka sorkar, ka mynta ka na ka liang sorkar ruh kin hap ban ïarap lem namar ba ka lynti bym pat dei ban ïaid kiba kumba nga ong mynne, ka lynti bym pat dei ban ïaid kiba ki truck kiba kit bun hynrei ki la ïaid te kata ruh ka dei kawei ka factors ka jingeh. Te ma ngam tip pat na kano ka daw pat ka jingjot jong surok. Tharai ki truck kiba kit ka jingkhia kumba katno tharai ka rukom ka jingïohi jong phi shuh. Ani ba la palat ïa ki 30 ruh, 30 ton, 30 ïoh ki kit mo dur phi. Da ki hajar kin ïaid nangne man ka sngi. Mynmiet miet lei lei nai kren shuh. Ba tang phin ïaid ki kali rit ruh ngim ïoh ngim don jaka shuh. Ngi hap ban sangeh da ki kynta kynta. Te kata ruh dei ka jingeh. Namar ki mynta ne, mynta la katno snem shuh ki ar snem lai snem ki truck nangne ki ïaid ki hajar hajar shi miet shi miet, shi sngi shi sngi. Kane ka jingïoh jong ngi ïa u surok ba tang shiteng por, nga i mynta ki la jot biang rathai. Tang ki khyndiat sngi, tang khyndiat bnai kiba la dep, la jot biang rathai. Te kane ka wanrah ïa ngi ka jingsngewsih, ka jingsngewdiaw, ka jingbym, la long noh tip lano ngin ïoh biang pat kum kane ka surok ha ki por kiban sa wan. Kan sa katno por kan shim lada la jia kumne. Tip kaei kaban wanrah ïa ngi nangne shakhmat. Hooid, ka dei ka jingshisha ba kane ka surok la trei tip ha kano ka rukom ki trei, lehse ka lah ban trei, dei na ka jingtrei torti jong u contractor lane tip ka lah ban dei na ka jingïaid palat pud jong ki truck kiba ha ka jingïohi jong ngi kum ki nongshong shnong, ki truck kiba ïaid nangne ha ki sngi sngi da ki spah tylli. Kata ruh ym dei ba ki ïaid, kiba ong noh tang khyndiat ka jingkit. Ha jingshisha katkum ka jingpeit jong ngi kane ka surok ka lah ban dei tang 9 lane haduh 10 ton eh. Hynrei katkum ka jingïohi jong ngi ba shong ba sah hangne hapoh kine ki thaiñ, kine ki shnong, ngi ïohi ba ka jingïaid jong kali ka long kaba ïaid da ki palat ïa ki 50, 60 ton. Te ka lah ban dei kawei lehse ka daw kaba pynlong ïa kane ka surok kaba kan jot biang kumne tang khyndiat por. Ka long kumba ngi ïoh ïa uei ruh uei ba tang ngi ïoh mynta shibit ngi la duh. Te kane ka wanrah ïa ka jingdiaw mynsiem, ïa ka jingrit mynsiem ba nangne shakhmat tip kaei kaban jia ïa ngi. Te ha kaba ïadei bad kane hi ngam don ei ei shibun ban kren. Te kum kiwei na ki nongshong jong kane ka thaiñ, kane ki shnong, ngi shu pynpaw ba la kumno kumno ka sorkar ka dei ban peit, ban khmih bniah halor ka jinglong jingman jingïaid jong ki kali, lehse halor ka jingtrei jingpyntrei ïa kine ki surok. Nga shisien nga shim ine iwei i lad ban ai khublei ïa Shillong Mail ba la da ka sienjam jong ki hi ym dei ba ki don mano mano ban wan, hynrei da ka mynsiem jong ki hi ki la wan ban wan ïashim bynta bad ngi ha kane ka liang. Haba ïadei bad kane ka surok kumba ngi kiba ïa shong sha kane ka thaiñ hi baroh shi katta ngi la mad ïa ka surok kaba sniew. Bad hadien ba ngi la ïohi ba la wan kane ka jingtrei ban trei ka surok te ngi la sngewkmen shi katdei eh. Nang katto te ngi la ïoh ka surok kaba bha. Namar lyngba ki por baroh kiba bun ngi mad beit tang ka surok sniew. Te hadien ba la wan kane ka jingtrei te ngi la sngewkmen shibun eh. Hynrei kaei kumba ngi ïohi mynta pat kata ka surok kaba la dep shna, don ki bynta kiba la shna, la dep shna, don ki bynta kiba dang shna ruh, to ïa kata ngim ong. Hynrei ki don pat ki bynta kiba la dep ruh, ngi ïohi ba kata ka jingbha jong ka ka neh tang katto katne tylli ki por. Lah ban ong wat ar bnai ruh kam shan da ka surok. Kumba ngi ïohi mynta ngi ki don ki bynta ki la jot ki la pra lut. Ka jingjot ruh kaba kham i phylla hangne ka long ba ynda la duh ka surok ka at mih pynban da tu u khyndew pum pum uba long khyndew jem. Te ngi lyngngoh kane ka rukom trei surok kane long ka pynlyngngoh ïa ngi ki nongshong shnong kein. Namar ba ha ka jingkhmih lynti ka jong ngi te haba ngi surok la kumno kane kane ban neh kein. Hynrei kumba long mynta wat tang katto katne bnai ruh, wat lai bnai ruh kam neh da kane surok. Hynrei ban da long kumne te long ka wanrah ka jingbym sngewhun ïa ki nongshong shnong kein. Kaba ïadei bad kane ka surok hi nga peit ruh ka jingwan jong kine ki kali ki trok kiba kit khia nga lah ban ong. Namar ba haba nga peit ïa ka surok ha ka jingpeit jong ngi ki paidbah hi la ngim tip kaei ka sanction jong kane ka ban siang kumba katno ka jingryber ngam tip. Hynrei haba nga nujor ïa kane ka surok ngi ïohi kumba ka stang bad ka surok. Te la katta ruh nga nang pyrkhat ba lada dei ba ka stang kumne wat ban ïaid ki kali tharai kan ym da kan ka lah ban ïashan. Hynrei kumba long pat nga peit ïa ka bor ka surok bad ka jingwan jong ki kali kam ïahap bad ka pynshisha ïa kata ka long ba nga ïohi ka jingïaid jong ki trok bad ki bynta kumba long mynta ki ti ba la dep ki pra lut khoit. Te kaei kaba nga mut ban ong hangne ka long ba ka jingwan jong ki trok ka dei ka lah ban dei kawei na ki daw kiba lah ban kham ban pynjot kloi ïa kane ka surok. Nalor ka rukom shna ruh lehse nga lah ban ong kam biang namar balei kumba ngi ïohi long kam neh te kane ka surok hi. Tang katto katne tylli ki bnai ka la long lut kumne. Te ka jingkmen jong ngi ban ïoh ïa kane ka surok ba kan shu long tang khyndiat por. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.